Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty riders. Uba Nathaniel Ramai, ukun jong MLA Barim Kasoyong constituency, kata uba HDR Lingdo, Bam Kwai Harwarblay, ula one tap kerteng yiladi bani Airang Haka election MDC, Shakasi Hills Autonomous District Council, Nanong Spung Soyong constituency, Haka Laipway Tri Kuala Lengkot Arja Arpusan, Office Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District. Uba Nathaniel ubani Airang nakaseng Congress, ulaong, baka jingmi yakun jong u yak election ka day hadin ka jingmir jingmod bat ki nong kersan, bat ki ba iit patoin bat ukupa jong u minba udang im. Halor ka jingmi uba sensyar kupar roy lingdo thaba MLA bamenta ka soyong constituency banya kun yak election MDC na ka nika constituency namar baki day shibakha uba Nathaniel ulaong. Baha ka jing sensyar pat ba omla ban khang yano ubakwa yale. Kumbon syukurau bau sensyar ula job yak election MLA na soyong hadian bau lami bujli yo ba HDR Lingdo ula khlat no aswak election kumukur tong ka UDP dak ba penlim yo ba samlen malnyang ke NPP. Kawai te kadai baik kejengit jong pat ba ni pak kebang hap an siu liang ki da jing kam ba pat ka jing wan ki perlok jumpa ki nokshan ki man kaski ki phai kamat be skai jumpa tengah kum kun senang hap ban mi budin ki mati jong iki ngai ku mah kita kisnam ki beladap bila khlat badan PDP kai ba penong ipi pada tuan kun si I was ngala head asana Congress te kum bakalong ka jing angnut ka jong ipa kam simla urlong te tri parti Congress ka badon bi ka tolong ke bah tengrai ke bas kam tahi bat kilok ki jori ki baya ong badi ban rum is Congress ki nong kersan as a student of law is ever evolving ti dong kam bet ban gimla masak komju mi hapan evolve lang bat kalau ko bat ka thai ki jinglong ka ban ka pot ma ti ko tahi di ban scam promote at the same time ban safeguard ki yang kajing luk ternaik ya jom ni. Kita ki ai try ki PI kum samarang ba mata ben don kam ada. Si ka an ka de ka don kam lut hi baro mo. Ka puar ka sebatai ngandel asyong ha kasuki ke ka bi don kam e. Ngle tan man keren lupa ka ban sawan ka jenja. Nga mi skman ka jing ketu kan pham ki perlok ki ba pai khamat sekali. Da po ba ngami ka teng kami isu jonga hadin bisa mi jong ki we. Di ngamla panong igi way marba in politics si democracy hi anyone has the right but contest ngamla ban khang ngakadon la kajong kathong ki we candidate bidong la kajong kathong badi berkata ngakap kampan si eru tega diga jing khot jing perlok tega jing khot perlok se kendu bat mi siarai minyelech Kumbangi sudo mo aga election ni pakai misi penting pat ka kelas ke bang ka kelas kemudian kelas it's just that ka hukum trikam kajing kwa kajing angnut jing pa kam simla urlong te na thai phur hi kam tip kam bai kam ju pa tai ga ya phai bak na su kajing long jing man kajing it ka tang don ka yeng ka phai kamat ka yeng te I have to do justice ka kajing it jong phai ba ya ka yeng ya ipa kam tam I have to see justice kata ba ngai phi karam ngapat de si ngap si kliak di kam mo ba ta di kiti pa ngan bu ko tahi mo ngalayan ta ki don ki jing dala song suki ni si kran ni si pet de ki mat bakung sang we gani kata pet lut ki jing jong snong kum MDC ikiput kisam ki don ki jing ini tai ki don ki jing wet si yu ba pila tip kam ha ai nga song suki ni si pe kam mar kan sukran da tien kam don jing mut ai ka kam kan keren mo Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhak kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya